Ka Sorkar India kala sedang ya gajing Pynkhreh ekipat nong snong habaro ka wei kari kumnu banyada yaladi yaki yeng kisem ka snong ka thau bat ki mar ki mata Paidbah Lada jia ba Khie ka Thma ha kanu ka sngi la sedang ya kani gajing Pynkhreh Paidbah da ka ba penlong ya gajing penlip ding elektrik blackout ha baro ki snong kat kum kapor bat ki sngi bala penyat da Khubor district Hanong ba Shillong ke Sorkar Meghalaya lengba ke jingpen bena Paidbah bala penmi deka Directorate Civil Defence and Home Guard ya kini ke blackout en penlong haka nyau tarik jemang haka por hendriu shiteng janmit deka ba pensawa ya ki siren Maria sedang ke siren ka ding elektrik kan liplut khoj hadu ar minit kasnong baro ka wei kan dum tliu Uba Khubor Senior Staff Officer and Additional Public Relations Officer jangka Civil Defence and Home Guard ulakan tui ki Paidbah ban nom ting ni her serngeu namar kane ka long ka jing Pynkhreh bat jing hikai ya ki Paidbah kumno banyada yarade na ka jing ma jing mansau lada wan ki nong shun na suin